Phi kine shnong? Na Lyngiong. Kdang shai kata. Ine ba ïeng hajan. Ine i kong Bi. I kong Bi phong sukti ïa mynta. I phong balia, balia. Phi phong balia, ya. Te ïa hap em. Ïa hap em, ïa phong lang. Nga shu i tu ka serial Nongkyndong. Na Nongkyndong Awan. Te wei. Paralok tu kong Bi, Bi ai tu wei. Du, wei. Ko du. Ko du. Ko du. Irang. Te kali phi siew kumno mynta phi ïa lang kong Bi ba barabor peit tang YouTube. Em, nga sngew kmen kan ba ïa dei para Khasi em. Oh. Te sngewtynnat kan ba ki, nga kwah ban ai mynsiem kan ba kin nang kiew shaphrang. Te nalor kata ruh ba ki Khasi jong ngi ruh mynta ki la dang kiew shaphrang dei. Phi wan ïew artat ne phi wan peit film khnang? Nga wan ïew. Ai, te ma sngewthuh ba la bih kane ka film te kwah hi ban peit. Ba Mising pat, phi kham ïakynduh mynta ne? Em, nga kham kynduh ra. Te kylli kong Bi balei ba shi jam Mising. Shi jam Mising. Nga ruh ngam tip ruh shi jam ba Mising. Te ko duh pat shi. Ko duh. Ko duh te nga sngew leh kai football. Te la wan lashai. Oh, wan lashai. Te kong phi kwah film ne em, kwah film. Te ngam nang film. Oh, nang mo. Tang ba ngin shu ai mynsiem tang ïa jong i kong Bi kata. La sngewtynnat. Te phi ïa peit film re eh, kwah ïa no ïa no. Ana film re eh. Kwah ban i kong Bi. Kito ki ba ïa ak lang baroh. Ba Mising phi kynduh ne em? Em, pat kynduh ra, ma khmat. Em. Ba briew ba Mising te kynduh. Te ba ha film pat phin sa isih ba Mising. Phin sa isih ïa nga. Phi wan ïong lai ngut phi ong? Hooid. Wan beit para kynthei. Hooid, para kynthei. Em, la dep phin leit phai noh shnong. Leit phai noh. Te phi la kwah la slem ong ban ïohi na film re eh? Hooid, nga ma shen ïoh pynïoh im to hapoh YouTube. Nga la kwah hi ban peit. Phi peit ïa kong Bi ha YouTube, phi peit ha ïing ne phi peit por leit? Nga peit ha ïing tu kan, da la wan trei tu nga la peit kan. Tang la poi 7 baje nga la peit. Phi dei ka sien nyngkong ban pynpeit film ne la shu peit? Nga la shait wan ha Bijou, ruh nga. Bijou. Ha, nga wan. Sien nyngkong mo pa ne? Ha, hangne ta sien nyngkong. Phi thied tiket ba hajrong ne hapoh? Hapoh. Hapoh. Te don bok ba ka film kong Bi. Ane ba. Te khublei shibun. Khublei. Khublei phi ruh.